Ka seng FKJGP Sohra Circle ka la kam ba ki kali trai jylla ki hap ban shu ïeng ei hadien ba ki kali bar jylla ki la wan ban knieh ïa ka kamai jong ki ban leit buh mawshun na Meghalaya sha Bangladesh. Mynta ka sngi ka FKJGP Sohra Circle ha ka jingïalam u Bah Carlos Khalmih ka la ïakynduh ïa u Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council Bah Winston Tony Lyngdoh ban dawa ba ka council kam dei ban ai trading license ïa ki. Haba kren sha ka lad pathai khubor u nongïalam ka FKJGP u Bah Carlos Khalmih u la kynnoh ba ki bar jylla ki la wanrah da ki kali na bar jylla kum na Assam ban wan kamai sha thaiñ Majai. U la ong ba hadien ba ka kashari ka la pynmih ïa ka hukum ba baroh ki kali kamai ki dei ban pynbiang ïa ki kot ki sla bad dei halor kane ba ki kali trai jylla ki bym biang kot ki la sangeh ban kamai, hynrei hadien ba ki la pynbiang ïa ki kot ki sla ruh ki kali nabar ki dang ïoh kit sahuh katba ki kali trai jylla kim ïoh satia. Halor kane ka FKJGP ka la kyntu ïa ka council ba kan leit talsi ïa kine ki kali la ki la ïoh trading license ne em. U la pyntip ba u CEM u la ïathuh ïa ki ba kin bishar ïa ka rai ka kashari lada ka shah ne em ban pynïeng biang ïa ka non driver gate ha Majai katba ïa ka jingtalasi license ïa ki dukan bar jylla yn sa leh ha kine ki sngi. Ka jingïadon ryngkat jong na ka liang jong nongïalam na poh Central Body. Te ha kine khyndiat sngi ba la dep te ngi la ïoh ka jingujor na ki paradoh parasnam kiba don hangtei hapoh Majai kiba ïaleh kam khaïi pateng khamtam ha ka kam khaïi mawshun shapoh Bangladesh. Ha kaba namar kumba ngi ïohi, kumba ngi tip hi ba ha kine khyndiat sngi ba la dep na ka liang jong ka court ka la pynmih kata kawei ka order kaba ong ba baroh ki kali kamai ki dei ban biang da ki kot up to date, naduh ka permit, naduh ka fitness bad kumta ter ter. Te hadien ba ka court ka la pynmih ïa kata ka order, te kine ki kali baroh ki bym don ki kot ki sla baroh ki la ïeng noh. Baroh kumba ka long haduh mynta hi ka long 95% mat ki kali ki ïeng kiba dei jong ki paradoh parasnam jong ngi. Te ban ïoh ban khaïi biang sa shisien ngi hap ban pynbiang ki kot ki sla. Te hooid lehse na ka liang jong ka seng jong ngi ngim don ei ban pyrshah ha kaba ïadei bad kata. Te baroh ki paradoh parasnam jong ngi ki haba ki phone ki pyntip ïa ngi ruh ki la pyntip ba baroh ki la ïaleh ki kot ki sla, ban pyndep ki kot ki sla. Hynrei kaei kaba pynlong pat ïa ngi ban wan shane, ban wan ban ïakren, ban ïakynduh ïa i CEM, ka long ba ha kine ki khyndiat sngi hadien ba la wan kata ka order, ki kali napoh Assam, ki AS, ki NL, ki WB ki wan mynta hapoh Majai ban wan ban kamai. Te na ka liang jong ki nongshong shnong nangtei ruh, ki nongkhaïi nangtei napoh Majai ki pyntip ïa ngi ba kine ki kali ruh ym dei ba wanrah ki Khasi, ki wanrah hi da kiwei pat ki, mo, ki bar jylla ïa kine ki kali ban khaïi hangtei. Namar ba mynta kumba ka long hapoh Majai, ki kali ki don tang katto katne ki tylli kiba khaïi hapoh Majai. Te dei na kata ka daw kawei ka kali ka ïoh lai trip saw trip. Te dei na kata ka daw ngi wan shane ban pynsngew ïa i CEM ban ha kaba ïadei bad ka trading license, ba kine ki kali ki dei ban don ïa ki trading license kiba biang. Khnang ba lada na ka liang ka seng jong ngi ngin leit ban check ïa ki, ngin leit ban check ïa kine ki kali, lada kim don ki trading license, kaba mut kin wan shane ban leh ki trading license. Te ngi la ïakren ïashai bad i CEM ruh ba im dei ban ai ïa kine ki trading license lada ki wan shane. Hynrei lada ngi leit hangtei ngi check, lada ngi pynsangeh ïa ki, lada ki wan shane ki ïoh, te kam don jingmut kata ka rukom, kata ka jingïaid lynti ka jong ngi. Te na ka liang jong i CEM ruh i la pynshai, i ong ba ïa kine ki kali kiba wan nabar kum ki AS, ki NL bad kiwei kiwei kiba dei na ka RTO kaba na shabar, i im don kano kano ka lynti kaba nang ban khanglad ïa kiba kum kita ki kali. Namar balei ba ka RTO jong ki kam ïadon jingïadei ei bad kane ka, nangne ka office jong i. Te i ong ba ïa kine ki kali te ngin hap ban ïakren ïa ki bor jong ki, jong kum jong ka transport department kaba don hangne ka jylla ka jong i, ba kan hap ban peit khmih bniah ïa kine ki kali, kiba kum kine ki kali, la ki don em kata ka permit kaba shah ïa ki ba kin rung kum sha border. Kumta te namar kumba la ïakren hangtei ka long ba wat ki bus kiba wan na Assam ki hap ban ïeng noh tang hangne, kim lah ban ong ban rung sha kyndong Shrot, namar ka permit jong ki kam shah ban ïaid kumta. Te na ka liang jong ngi to ngi la ïakren bad i ba ha kaba ïadei pat de bad kine ki kali kiba dei jong ki trai, kiba dei na kane ka jylla jong ngi, kiba ki RC jong ki pat de ki dei da ka kyrteng jong ki non tribal. Te ha kaba ïadei bad kane i la kular ba ïa kine ki kali te in ym ai trading license lada na ka liang jong ngi ki seng ngi la check ïa ki lane ngi pynsangeh ïa ki lada kim don ka trading license kaba biang. Te ngi la ïakren bad i ruh ba in ai ïa ki briew, ïa ki manpower ïa ngi ba ngin ïaleh ka kynja ban leit ban khynra hangtei ha kaba ïadei bad kine ki kali. Te na ka liang jong i ruh i la kular ba in peit la kane ka taïew ban wan lada i lah ban pynbeit ïa kaba kum kata. Te ha kaba ïadei pat bad kiwei ki mat ki issue. Mynta ka sngi, te na ka liang jong i, i la pan por na ngi, ong ba haduh u bnai ba hynñiew, i sa peit ïa kiwei pat ki mat kiba kum ba dei pat kiwei trading license ha ki dukan lane ki bad kiwei kiwei pat ki bynta. Te na ka liang jong, ba ngi la kren ïa tai sani bha, na ka liang jong i ong ba lada in sa check mynta, lada ka la don katu ka order, ma ka don ka order na ka court kaba la khang ban buh ïa katu ka non tribal gate hapoh Mynsngat, kaba ju check ïa ki kali ha ki por ba la leit. Te lada i ong ba lada ka court ka la shah, in sa buh biang ïa kane ka non tribal check gate ban check biang ïa kine ki kali, khnang ba kan ïarap kumno ban khang lad ïa kita ki kali kiba dei pat jong ki bar jylla. Te kum phi ong tharai ïa kane ka bynta ngan tharai ngin hap ban ïashong bad na ka liang jong central body. Namar kumba ngi sngewthuh hi, imat kane ka kam ngi hap ban takhuh pat de bad ka transport department kaba don ha kane ka jylla kan. La ka shah ne em ka lynti ïa kiba kum kita ki kali ba kin kamai ha kane ka, ha ki thaiñ border jong ngi. Hato kine ki kali kine ki shu wan hi beit nang kumba ngi ïoh jingtip hi, ka jingtip kaba ngi ïoh hi ka long ba kim dei ki briew jong ngi kiba wanrah ïa kine ki kali phi. Ki dei da kiwei pat ki briew kiba na kiwei ki jylla. Namar ba ki la tip ïa kane ka khubor ba ki kali kiba na kane ka jylla ka jong ngi bun ba kim ïoh ban kamai. Bun ki la ïeng. Te dei na kata ka daw ki, kumba ngi tip hi ka majai ki bun ki bar jylla. Te ngi sngewthuh hi ba lehse mo ki bar jylla na kawei ka state ba ki bar jylla ba don ha kane ka jaka jong ngi, lehse ka don ka connection hapdeng jong ki. Kumba ka long hi ka long beit kaba ngi tip ma ngi hi ka long beit ba ki dei ki bar jylla kiba wanrah ïa kine ki kali. Hato phi ba ka long haduh mynta ngim ïohsngew ba kan don kano kano ka jingeh lane kata ka jingpynsngew na ka liang ki paidbah jong ngi te ban ong ba ngim lah ban siew ne kumta ter ter. Kumba ka long mynta hi kaei kaba ngi tip, kaba ngi tip ba ngi ïohsngew, ka long ba kine ki paidbah jong ngi, ki paradoh parasnam jong ngi mynta ki dang leh beit ki kot ki sla. Ki dang leh ki kot ki sla, ki dang ap ki kot ki sla. Hooid ki don ki kot ki sla lehse kiban sa lait kumba ki batai, kiban sa dep noh, ki don ki kot ki sla ba dei kiban dang shim por.